Kung sibenda ban ai jing sumar se ki pai ba ki bedon ki jing shitam hakamet ka phat da rukom sumar ka basukhem hagasni sajan Father Michelson ula play pai ba ya ko ke jaka sumar ka batep kum ke Hubert Wellness Center hakasnong kadhor bala pek bat kmi da sister ka bahap parish kadhor hagani ka sni play yakne ka jaka ai jing sumar lai don lang i sister bakmi lang rong thong Sister Asinta Kriam in charge jongka Hubert Wellness Center ki nongilam ka RBYF Patharkma Circle bakantop yu Risha Nongtri President Samla Remington Sinclair Batway ki Rurangba habakran hakatai kasni Father Michelson kum parish priest ula penpau ik jing smokeman ka bakraw balala ban pli yakatai ki jaka ajing sumar kum ke jing rap bak jing shakri shiki paipa ki bedon kam ke jing sumar khamtam ke jing pang ka bahap banchu khem Kabadang hap hapo kajingpet jong ka parish kadhor bat ngets kem bagatay ka jaka sumar kanlong kajingker ku bar kajingmento ye ki pait ba kathan nakaling sister Asinta Kriam habakran hakatay ka sngi laong bagane kadai kajing sumar da ka basukem na do kli hado kajat kabawan ra shibun kajingmento ye ka met ka phat ban penya bet ya ka snam ha ka met ki jong upriu nolor kiwi kum ka acupuncture spine massage bat kiwi bat katay rukom sumar kamday ke barem bat aji shakri wat iki beduk ki barangli bakim don kamshu ban lek chaki jaka sumar bakam jngai bat kani kan long ke jimentoy bat ke jingter ku ka bakraw ya ki pai ba to khane kan janbet nga ai khublai karpang ba panta jong ki nong penya jong kana ka center khamtam I sister Asinta Kriam komi nong penya jong kana ka center ba mata kasngi kana ka artarik jong u Oktober ara jarap huway ilala aban play kana center kum ka lat jingarap na panta jo kini para bangay paki para thain jo kana ka western ribhoy te khandiat ba phintip ya kana ka center ka Hubert Wellness Center ka bagi hot ka don hapo kadhor ka bahap ka parish kadhor church of Lady of Lutz ha ka chakasa jo ki sister kum ka way ni ka dispensary ha ka pan ya kana aku pressure Pat kane kadai kalat jarap hamtam ban yarap ya ki brio ki badan hamtam ki jingpang ha badai bayaha bat ka bakhem la bandai le se kum ka jingbam la bara ki kijat ki ti lane kino ki jingpang badai bu budlu te ngai scam kum kane ka center ka bangilawara kane ka than lingba jong kane ka Hubert Wellness Center kan solong ka jingarap ka jingkerku na banta jekine ki parathan jong kane ka Western Ribhoy Tengah kitbok kerwiang dan bentar jokan dekat center kinong penyak kami sister Asinta Kriam. Bless you. Hai koblei pi barro khang ni don kanika jing sumar lengba ka aku pressure kemut ke ban kem hakiki hakikijat hak nadu nakli bat kamet rukum ju lengba kani ka jing kem kawan ra ru shibun ya ka jing mentoy haka met ka phat kumban penyat bet ya ka snam circulation bangi ong haka met jungi nangta kajing sumar ka jongi lengba kani ka aku pressure ka kentop ro ya buon hiru ki theory kum ka acupuncture spine massage ka sujong nile ro hangni kini ki cupping ki washa haka ba ki buon hi ki brio kin sayo ya ka jingmentoy pat kani ka jing sumar ka jongi kam de kum ka ban ram le ne ban bun ka ki hab ka jing seo ka jing ki nong pang te kalong ka baduna kalong shibun ka jing rap na kam ta ki brio jongi ki ba don hang ni ha nong kendong ki jongi ki bun ki baduk ki batoy ki bam la bam yo bam kwat te kani ka jing sumar ngatrai kan wan ra shibun ka jing mentoy bat kinum dan kam bikin dek sedu ki jaka ki bajengai kum sasulong dan ni skinu ki we ki jing sumar kilaban wan hang ni mat kilaban yo jing rap hakani ka jaka ekermen ba ka jing don jongi hakani ka jaka kan laban ai ka jing sakri ka ba ki pai ba hiru ki don kam hakini ki jaka te lengba kani ka Hubert Wellness Center nila le se shibun man ai ka jing rap hakaba ki breu kin suthu kin sempang ya kano ka benta ban sumar ya ke jingpang lengba ka jing phakem lane lengba kitreatment ki bapher en rei ni tip sai bala dangi pron kam
ya ki dawai bandi habang ngi thakli ngi pang kamet kapat ngi tip sai ba ski kan kata kamet kapat ka jongi te ngi long sisa kita kibreu kiba yo kata jingkerku le se mo hakane ka dong ba ka thain ka jongi hakaba menchuangi jubna ba kani ka physiotherapy kumangi tip ni hak ban mi sikwe pat ki benta ki jaka ban yo ita ki jing sumar kumba ni pau kumba ka pau menta ba bros kata kalong ba ya gani ka physiotherapy ni kum ki nong kendong sakni ka thain ko jongi ni ju late bun sien chati ki mau ka siang ban yo ki jing sumar te kalong ka ki jing kerku ka ba hatam ya ka dong ba ka thain jongi hakni ka benta jong ni ka ribhoi sep ni ka jongi ya ka ba ki nagaliang jong ki sister but i father i labu yakni ka thong ban long kum ka ta ka dak lani ka ta ka benta ban la ban ai ya ki jing sumar ya ki jing don kam jong ki ru ba te nagaliang jong i ka riboi federation ni kloi ru ban pen pau ya ka ketika man ketika diang jong i bangilong kita ki volunteers let's say hagno no ka benta lada nagaliang gani ka Hubert wellness center ki don kam yingi ban pha lani ban pan ke jingrap hagno no ka liang nagaliang jongi ngasko ban ai ka assurance ba kapatar kama circle kan don rekat bot ka Hubert wellness center hagno no ka benta lada ki don kam ya ke jingrap